Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hadin baka sorkar kala syem karai. Bahkan ai jaka shipau ekar ha New Shillong Township yaki CRPF bakin tahu ya ketem beserta jongki. Kador basnong mau pat pelun kala persya yakni karai jong sorkar bat kala pharu da kajing tho show menteri rang ba kajela ukon rat kongkal sangma ba unweng no ekate karai ka ba sorkar kala depsim. Habakeren sikila patai kubor urang ba snong ka mopat uba juda walang ulaong bakador ba snong ka persya ekara jong sorkar ban ajaka yaki CRPF hamaupat sauli. Habapen iya kadaw ulaong bakim kwa bakan thot ka syong suk syong san jong kipat nong syong snong namarbar ladawan ki CRPF kan mi ibet ka jing penthot ya ka syong suk syong san bat de na kini kadaw ba kinong molai ru kidawa badi ban weng no. Ulaong balada tang shi unit ki CRPF kila ban penthot ya ka syong suk syong san hamolai kat no tam lei kinong syong snong jong ka maupat ladawan sendan lei da ka ketem he jong ki nalor ka taw laong baha ka jinga soi soskular ka menswa bat ka sorkar lai soi ba on pediang banwan ki jingtai thmai han New Shillong tang lada ki dei ki ba ajing toy ki ba kom ka jaka pulie ki jaka sumar ki jaka ji kai bat ki we pat ke jing bakla jong ki long shwa man shwa tingi nakali te hakabere bakane ya ka jing ya kandu ga jongi bat pi kum ki lat patai kubor ya ka ba PPOE bahadin ya ka ba nakaliang jong chief minister akan ikasing to dieng ya ka ba ulakran syapang ka jing shift lane ka jing wanra ya ka permanent campus jong ka CRPF hangti hapo sauli ya ka bakat kum ka statement ka jong uru ulapan pau ya ka ba kila temu ya ka ban wanra hangti hapo sauli ka ba hap apo jong ka snong maupat ka ba marsenda bat ka kampus jong ka RGIAM di hakabede bakani kapang tinakaliang ka jong ikum ka dorbar snong maupat hadin ya ka bangi ngila yo sngo ikijing penbana bat kom juru lembaki kot kubor tingila ilum ya ka dorbar kerki men sngi nongkong kata kalong ka khat arterik September arajar arpuar bat ngila pen sngo ya ka benta hakamat jong ka dorbar bat kasur jong ka dorbar kalong ya ka ba ngipen pau ya ka jing persya bat habang ngipen pau ya ka jing persya nakaliang ka jong ikum ka snong ni kentu bat ngi kerpat ru ya ki nong sensyar gi badon burom gi jongi ya ka ba kin recall ya ka ni ka decision lane ya ka ba kin perkhat biang ya ka ni ka rai ka jongki ya ka ban wanra ya ka CRPF campus hangte hamaupat sauli bat kadaw kalong kumto ha ka ba tang shi unit ka badon hangtai hapo maulai ba kipat nong syong shinong jong ka maulai kila penlong ya ka jing yaki namal baka kta ya ka syong suk ka syong shngan jong kinong syong shinong borokawe ti hakaju ka nong rim ka ba ngiru kum ka shinong maupat hi borokawe ka shinong ka ba kwa ya ka ban wanra ya ka syong suk ka syong san ka syong shngan ha ka imlang ka salang ti ngingioi ba lemba ka jing don jong kini ki Central Forces te kan long ka ba shitom shibun ya ka ban wanra ya ka jing syong suk namar ngi sung thu ba kini ki Central Forces kimla ya ka ban ya ka baong haka kti nong way ban ya socialize lane ban don kata kajing ya im kabala ban ya rengkat haka perkat ka perdain lane haka rukom im bat kibri ki jongi khamtam ki balong ki khasi ki balului tedei halor jong kata ya ka ba nakali ang jongi kum ka dor parsnong ya ka ba ngi kentu shikat dei haka bede bat ka sorkar MDE hapo ka jingalam ka jong ka parti NPP ya ka ba kan weng no mardor ya ka ni karai ba khnang ba kinong syong shnong gi jongi kindon hapreng jong ka jing syong suk ka jing syong shngai bat kum ba kalong menta le se la ban yo i ba ka thi kum sauli kidang duna ki yeng kisam
Henry kani ke jaka ka ba nakaliang jong ka sarkar kat kum ka statement ka ba la penmi na chief minister. Tenga kwa ya ka ban penpau kolong ba kaya jan ba bat ka kentoj sauli. Kaya jan ba bat ka shinong sauli. Kaya jan ba bat ka shinong maulong. Kaya jan ba bat ka kentoj mauyer lane kaya jan ba bat ka kentoj mauteri. But nalor jong kini ki shinong ki baladon lupa hang the. Te syaka diang syakamon kini ki jaka private. Akaba menta kini ki riu shimet ki layas dang ya gabantai ki long ya ki yeng ki sem ki jongki. Te dei halor jong kata ngi i ba ka future la da wanra ya kasi RPF camp permanent campus hang the. Te kan bu ka jing e ka ba kraw ya ki nong shong shinong ki badon hapo jong kani ka shinong ga jongi bat ya ki nong shong shinong ki badon hapo jong kani ka thang ka jongi. Te kata ga dei ka ba nongkong ya ka ba ngipen pau ya ka jing persyak. Te ngimla ya ka ban ong ba lada wanra lane lada shift ya ki CRP nang tai na po maulai lane na kiwi ki jaka ka ba ki shushong temporary hang ni hapo shlong. Ba kan bit kan biang. Te kumbang ngi yo i ba hang tai ha maulai ru ka don ka jing e ka ba kraw. Te bat lada ka ju hi ka jing e kumba ki nong maulai ki kimat ba lada shift shani shapo sauli ka jongiru. Kaju hi kinong shong shnong ki jong ikin mat ya ka jinge banalor kataru kum ka shnong mau pat hi brokawe ngi la don lupa ya kawe ka central force bagata kalong ka border security force te tang na ka beta jong gani kawe ru akabapun ki cap na kaliang ka jong ikum kinong kit kam shnong ngi hap ya kaban ki na jing tia arbaji lai baji ka mi ka kan ram hapreng jong ki samla jong ka shinong bat kumju bat kini ki BSF Jawan. Te ngisngo ya kaban ong na kaliang ka jongi ka dorbar it is enough. Tingim kwa shu ba ke jinge ha ka im lang ka salang kandang yai sertap la kalong menta la ne haki sngi bat ki por ki banangwan. Bat nalor jong kata ha ka bede ba ka shong suk ka shong shnganya ha ka im lang ka salang. Te ngikwa ru ya kaban kentu ya kinong sensyar ki bait bat ki badan burom ki jungi ya kaba kumba kalong menta ka thi ko sauli kala dei ka we ne ki jaka ka ba ngila khot kum ka educational hub ki ba buan ma ki institution ki badon bat kani ki jaka ya kaba nakalian jong sarkar lamba u chief minister belapen bana ba la alot kata ka shipo ekar sha ka CRPF te ngeng ba kandon hi kajing kata na gabenta ki tu ki institution ru kabladon syate Today halor jong kata kanungrim ya kabangi ngin tu ya ka sarkar ya ka ba kanweng mardor ya ka jing tmu ko jong ka ban wanra lani ya ka ban shift ya ka CRPF permanent campus syate syapo sauli but kumban shu penken mau lani kumban shu recall ya ka ei ka ba nakaliang jong ka sarkar nadu kisnem khat khandai spa khandai pun riu hakapor bana kaliang jong ka sarkar lemba ka urban affairs department hakaba kala yo i ya ka jingdan kam ya ka ban shina ya kata ka new township tikilawan ya ka ban approach syaki bor shinong bat haka jingwan ya ka ban approach ka jong ki syaki bor shinong kilapan pau ya namar kajing bakla jong ki longshua ki manshua ke jongi hakabede bakani ka nongba kabarim ke jongi ka ul shilong ka bangi khot menta te kajingwan approach ke jongki kalomba ngin tau ya kata ka new shilong kaban ya bit ya biang lang habaro kiliang bat khamtam na ka benta ka jingbit ka jingbiang ka jongi kum kinong shong shinong jong ka jalahi poro kawe bat hakabede bakani ke bentaru ladadon kaladon ka agreement bat kaladon ru ka notification hakaba layasan ya kata ka agreement hapreng ki nongsen syar shinong om tang jong ka shinong mopat andre ki nongsen syar shinong jong kani ka tan shiliang ken ka jongi bat kalami ru ka notification na kalian jong ka urban department ya kaba ya kanu ka activities hakabede bagajing set up ya kani ka new township na kaliang jong government kan nomle ya kinu ru kikam kaban kata ya ka sentiment lane kaban kata ya ka perkhat ka perdang lane kaban kata ya ka jing sengau ka jongi kum kinong shong shong
Te halor jong kani ka benta tengi nakaliang ka jong ikum ka dorbar shnong maupat pelun. Ngi kerpat ia kinong sensyar ki badan buram. Ia kaba kikin bat ia kata ka kular kaba ki kilawan. Syangi ka shnong haki tu kisnam hakapur kabaka kadang akwa lane hakapur kabaka kadang thiet. Ia kini ki jaka nakabenta ka jing penyiar. Ya kani ka nong ba ka jongi. Tetang kini hi ki kendiat ki kentin ya kaba nakaliang ga jongi kong ka dorbar shnong ni pen pau ya ka jing persya ya kaba nakaliang jong ki pai ba jong ka shnong ru ngilai arai ya kaba nginom sya dalele ru ba kane kasi RPF permanent campus kanwan syate syapo maupat Sauli but sakawai ha kaba khadu ya kaba ngakwa ya kaban penkan mau ni kalong ba nakaliang ga jongi kum ka dorbar shnong ngiladap daga jing lengo hadin ya kabang yoi ya ketuka statement. Berbalai ka pendap yang i daga jing lengo ka daw kolong ba akin ki arsnem ki balalai no. Hakapor ba ka jela ga jongi ki lapan kre ya kata ka bentah ya kaban pediang ya ka National Games. Tingi ngilayo ya ka jing tip. Ba aki arsnem mensua nakaliang jong ka sorkar kalawan pliru yu mau nongrim ya kaban shna ya kata ka Games Village. Nakabenta ka jing penkre ka jongkai ban pediang ya ka National Games. Tenrengi kapelengo ingi kalong ba hakajaka jong ka National Games kaban long ka jing mentoy nakabenta ka jing ka jela ka jongi kaban long ka jing mentoy nakabenta ki samla ka jongi menta ngiyoi penban ba lapen kelana ka Games Village syaka CRPF Village. Tedai halor jong kata ya kabangi kentu da ka mensiem ka bas ngorit ya kinom sensyar ki badan buram ke jongi ya ka ba kin recall no ya kan ka decision bat kin sim perkhat pat da kumwai te hakabede bagani ka benta na kaliang ka jongi ngi sunguthu hi ya kata ka jing e jong kinong molai le ne jong kinong jayao te tenrai na kaliang ka jongi ru bat na kaliang ka jonga kum urang ba shnong jong ka shnong mopat tinga ngakan turu yaki haba pi lama ya ka jing e pi la experience but nalor jong kata katai kasi RPF camp kabadon hangtai hapo jayao kaba markup bat kasno maulai kadon tang kawi ke unit bat kimat ye ke jinge bat menta lasnguthu ladangi priang ye kata kashifu ekar kini kisi RPF kibadon hak keleng jong kanong ba ka jongi kin hab ban shift shatai tekat no ke jinge ka bakrau kan penlong ye kinong shnong kibai ke jongi kin mat lada kani ka jing tumu jong ka sorkar kan urlong hakabakan wanra ya kani ka CRPF syatai syapo Sauli. Kani jong ka government. Te nadu gitu gipor hi ka master plan kalong ka bapakaba. Te ya ka bana nakaliang ga jongi kum ka shinong ru ngingi layo ya ka kopi hakabide ba ka master plan. Te katkum ka master plan bat katkum ka map ka bapau ka master plan kamdan kita ki Central Forces. Tenrai ka jaka ka baki kilamang kamdai ru tang ka jaka ka area ru kala mention hang tu ka jaka na ka benta ki department ki ba phewer ka jaka na ka benta ki institution ki ba phewer ki jaka na ka benta ki commercial activities ki ba phewer ki jaka na ka benta ka residential ti ka jaka na ka benta banle ya ka conservation ru keradon but hakabede bat ki forces katkum ka master plan ka bangi ngiyo hi kalong ba kadon tang ka police outpost jong ga jela Meghalaya bat ka fire brigade lain nang ta kamdon te dabalong ha kani kurkom kalalong kumba shet kala yang ikinong song namar ka anticipation hi ka jongi bat ka jingya trailang ka jongi kum ka dorbar sinong nadu kitu kisnem haba ka sorkar ka wan ban approach shangi ya ka ban shim ya ka jakana ka banta ban expand ya ka shillong ka jongi ban create ya kata ka new shillong ka jongi kalau nak ka banta ka jingya bit ya biang lang namang ngi yo i bahang tay hapo ul shillong kilabun ba ki forces tinaka ka jing bakla jong kilong shwa man shwa tingi nakaliang ka jongi kum ka dorbar shinong tingi ki ben pawen ba ki nong yalam ke jongi long ngimdei ban repeat lane ngimdei ban continue ya ka jing bakla jong kilong shwa man shwa ti ai bagani kan new shulong ga jongi kumba kalong ka master plan ka ba man shwa kanwan kum takin ti kanang ba ka jing mentoy
kamlong na kabenta jongno hendai ka jing mentoi ka panong kong hi kanlong na kabenta kinong song shnong jong ka jala ka jongi ka jing thiet jaka jong ka sarkaru kanlong shwa na kabenta ka jing mentoi jong ka jala ka jongi te menen hi ka janmit ngi lawan ai ka representation ka jongi show CM ha ka bangi ngi la ai ka kopi ru show urban minister ba sngyo bahalang te hendai namar ba kadon ka kadang ya ka assembly tingim shim la yo lat ya ka bani kendo wat hadin ya ka bangi ngi la kran ba ki but USD lene bat ki UPS te hendai ka shim jing ya ka bangi ni yo ya ka bani kendo te hendai ngi la shunang bu ya ka representation juga jongi ha ka bai dai bat ka rai ga jongi kum ka dorbar ya ka jing persya ka jongi ban wan ra ya ka ni ka CRPF kata ha ka bai dai bakani ngi hable isu pai ba te kumba ngi sungthu i hadu manta om tang mangi ka shnong mopat te hendai kini baro ki shnong ki bahap ha ka shatri jong ka shiliang kan ka bakan thup na du ka shnong umpling nongra ngilayo ya ka kantin na ki ha du hang the ha po min riang ka ba palat ya ka shnong dik paso te ngilayo ya ka kantin ya ka ba kumba ngi persya ya ka jing thmu jong ka sarkar ha ki tu ki por ban wan ra ya ka ITBT ka jing thmu jong ka sarkar ha ki tu ki snem arajar khalai lene arajar khatsaw la dangam bakla ban wan ra ya ka sanitary landfill ha ka tu ka jaka ba ki la alot na ka benta ka IT park menta ti kum tu ka bangi la persya ngej ba mentaru ngi ha hi ka ban pau ya ka jing persya na kaliang jong om tang na kaliang ka jongi ka dor barshnong te ndai paro ki dor barshnong ki badan hapo jong ka shatri jong ka shiliang kan na ka benta ka jingbit ka jingbiang ka imlang ka salang ka jongi na ka benta ka jingbit ka jingbiang jong ki nong shong shnong ki jongi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.